Pedang sobai fi sai sien pat ha kan ka ching karan bat ki kertong syaka MBC election arzar absan kabakan ka episode nilai karan bat ki kertong na ki constituency ki paper te mentang adon hang ne so yong constituency bat we ne ki kertong ubang athraim dan kam shu hi ban nap ni thu ban aireng na ka NPP ha kan ka kenti ka pamenta ha ka MBC election te ba badeng mah khot badeng mah te ka jingkling kwa ban kli ka long ni i ba ha ka MLA election pila khon gum tu te fi kham phoi ja ka thong te man ta phin khon byang ya ka MBC kom ba phi ju khon ha ki po bla dam chwa te ni i ru ba ki party yang ne so yong man ta dang bon na ka ktem jong ma he don ru la mi byang khon jong ma ha te VPP ru don independent rugi don ke try ka jing pen kre ka jong phi ka kham pher se ka strategy ka kham pher ka ni kanti ha ka ni ka ji kon MBC kublai si bot na EP te ha ka ni por nga su nga dap dak jing ka ban ka kraw bang ni tho EP ha be dei bat ka jing pen kre jong ai ka ni ka election hot ki jing pen kre election hi na ka we ka election se ka we ka election ke pher ha be dei ba ka male kum tu ni le tristom an ringi po na sa jing sa job te menta akan ikanti ke bangele nasngo badai dak jing trilang dak jing mer jimot lang ki nong yalam bat ki paj ba bat ki nong kersan ke ba kaman bat ki paj ba ki nong kersan jonga parti te gelai panwan lang gawi kasur bagi ong badai ban mi hi pi badeng namar ba khnang bangi ki bot ka bot jongi ke nam saprat na ka parti NPP ke bangi yo menen ha ka MLA ajar pulai te kumta ngasngo ba nakaleng chunga ka jing pankre ai kalong ba ngapen scam swa yelde bat ki brio lojong habede banya ching election bat ngadalum dalang swa kini ki party ki bedon ban nga bat hadin kata ngapen kre ban mi sekman ba kini ki brio lojong hi kumba ngayo men kabot kumtu te ki bon hi ki ban ngene ban ngi dot hi we arngot badai bami yak ta ngemla hi ban ong ba ki don lot ban ngi te hanrai ka jing etrikam badai ki babon ki nang scam ban nga te badai bata ki party ki bami hang ni hot ti i ba UDP hum to gele lai kon ba sanchar te matai mi sai ba Nathaniel na ka congress nei badai bat ki te ngam don ni e ban ong te ringa nga sim ade ka jing kon hi ka election ka de election maka election menta kum VPP ru umi sikmat banwan ban ka jing kersan te PE tu ka MP kum tu ka ya kum tu te ki sim ya tu ka wave jong ka MP dan rai nga su tho ba ngai de hne em ga long trais no ka no sponsor ayong te ka e ki jing dei bat ki ba kum no ki paj ba ki phai kmat ha ka ne kan ti ka MDC ka ba manta te nak leng jonga ba de nga su dei ban karpat kan ki paj ba jongi na ka arpo ar nong sponsor ayong hi nga karpat ka jing suret ba so ba kin alang ka jing sa nga kung ubrio bala tray tang ini kam dengan tray kampen bahasa su habede itu kapor ngasulang tang sama kum MDC teman ta ngayo ban tray full ani kapor akuan penjana susu habede ban kam tam ngi pos oyong ngilayo ya la kajong ka ak jong hima tegani kan light nak ni kajing penihar penkiu lingdo sipang tengah kwa ru bag himanong spong jong iru ba dapat pa bat kino kersan jongi nakanong spong so yong hi ki ayang ha ni hapat pan kre ya ta himanong spong ru ba kumno kinyo no nakajong ka ak jong hima knang bakan light nakan gajing penhias iem penkius iem nakapor sa kapor kani ka kta lada kalong gumni masin malakta yos iem ka kta ek snong kathaw ka kta hadin ka tu gajing songsok kamdon gajing khon gadon ka kta ru ya koroi kapar ka kta ru yangi habede bat kapule ka puthi namada kam ya hap ki kon samla jongi ki perkhat ya ka ki perkhat perdan la ga dei kam sinong da ka thot ka wara hajieng na hajieng ki osgo dok kem la su ban concentrate dia kani tem ta kum unong yalam aku aban wengi kani da kalanti jongi jing strelang da kalanti jongi jing su jing motlang ki nong sanchar ba e jongi kanong yalam sinong ba e jongi pat baro ki reurang ba ki samla nga khotlang sataka jing strelang ban a ki jing kersan nga baka e bangan perkre ba de nampa kapit kapiang jong ka konstitusi barawi villa julong teng kum MDC de haus na marza kasau de nang makala kan rio te how to snam villa julong teng kum MDC kum ba villa ongru te ngine kran chpang ka ki CDC khendat akajing ya lenti ka jong pi
por bapinan pakai KCDC ki jing teko la ne ki jing duna ki ba phi i bat de se ki ba phi la ban kampen ba la da phi poi sa ka thong phi long teng ni kum ka po ka KCDC mo teng don ki brio ki ba song ka suki teng bon sien ki perkhat ba nam ta ka jing bit jing biang jong ka no party kisim ka bu bada kumno ban yalam bakala khendiat abede ya kadi kinok sensar be jongi ikta ki lagi ikta ki umto kam itnan ringa ngasim kumni ngai kajing i jonga kalong ba ngingen le ba la ka dei hakano kano ka hima kano no konsi kabare hapo ka KHDC hi ngen wara be kajing trai ban mil jing mot nda ka basai ka babek nginum dai ban kata kelumar hak secara kadar habai dai ki CM keling do ngim dai ban kata kelumar ya ki kamraj kam sinong ngidai ban demir jemut swa ya kata haduk benayo ya kata ka jingmir jemut kebabiang ngesala ban semikarai kin handai teng kidon teng ibreu tang ba kinong kersan joki kibat hakat latu ku kedidiat bekidon yang ya tu hakat badai orang ba sinong ne ki CM ke suspend no tang badon complain kum nem tai te kum gani long ngi mingpa te ban long party ya senchar kada jungi ngim dai ban sim ya ta kasin jam ban ong no o bakini ki party jungi ki dawa badi ban weng no yumi banga kala job tang nak ta kada ngan sim no kam long sunga ni ki pai ba kan jiet ya nga along kum MDC kin don ki jing kwa jing presyon nak party ro hada ya bam dai te ina ba ka bam dai ya ka badai daki mangru ngin haban ya ban pendai ki ngim dai kin bandong ya ka badai ngin pen bakla kan ya ka babai ngin pen long turning kam sutanati te jing long jonga hi ngakwa mak kai ka ba kum ubrio hale ya don ke jing bakla ni tai hade pen bek ki nyakta dan re ka bada ka kam ngim dai ban pen kelan ngim dai ban wara kan ni ka tai habe dai ba kesencar kadar dong ban tek song ni kan ni ban pen kelan ni kan ni langi la ban pen kelan ni kini kinong sencar ba jongi kata kan gede ke jing kelan jong kari ba cai ba jongi ta sutran tadi ni phai biang sa ka constituency namar ka so yong constituency ka de ka constituency ka basangan ba election ni ba ka MDC election ka por ba phi khon ning kong phi la ju ya ai reng persa buat u ba nathaniel ya tu ka por phi job ma phi na ka just PDP de te kumju aka MLA election phi kidei ki veteran ki bala phi pila ju ya khon teng kum pa sansar te kumbanga kali mane ka ek strategi ka bathamai manta te kan ka jing khon pi kum no manta kadai kita ba phi kali fi ka election hi ke chulong kumta ka election bangi penan kam hatu ka por bat ka bamta ka lai phe hi te manta hin kisngi ki bamta lingba ki social media lingba ki brio ki bat ki stop hai ka chim pichai nga comment si kata bakalong ka baba te nak leng songa ba nga su kumni ken ka ka bamta hin ki por long tu ka por ngi ro nang long nang mi thmai te tek ban kran hi ngi hap ka dokti ngi hapan ya ka jing bakla ya ka jing dona teng kum kran ro ya ka bam dai ro handai manta ba de kamlong su kumta nak leng songa ngasno ba kat nang mi ki por kajing perkhat ru kaladang kamrang ba te saka kamru bangan kran ru ngahap bisar kano ka badai kano ka balaj long habangi kran ban kan basru ngimdai su ban su kran ban ben yeno long skor pat be pat ba da klanti ka bas ngodai ban pen i bade bakan konsi jongi ru haba kibriu ki bapet ki panabar ke dio i kan ya taka isu bakira pada ka kam ka bikin le nam tak ka MDC ndai su ban su ben su kan no hoi itai jing pan phai jing duna hang ni tai ada kini kim la ban le ya kan ni ngijet yang ngan le kan ni ke long pan i ke ya tagi polisi ke ngem dai su ban su ang no ba nyele election ngiselik ben yotu ki pai ba su khama we u candidate u bala ban train we to candidate u badon takathong ban train but we to candidate u banam so thu ya kam ban train taki pai ba chungi ki su thu khama kan te nak lang chonga ro hoj kadon ki chigduna kadon ki de ki pai ba chonga ro ki su thu pai ba konsi ro ki su thu te ndala manta ki i ba ka ka bangaya siki sinong siki thau ka khot ki ban tre lang kadon ki jing bakla chonga kinum thau bat ka baro ngongen penpet jakata lada mbakla nga nganum start hagir kum trikam te ka jing bakla chonga ngasim ba ka de ki jing hikai bang start ban triken ya kata ngi kumbapi ang ma ya ta ka jing ya election kumun shwa ka de ka por
kapher ba kapor mata jing kan bas election mentua ki bon ka jing ya ban jing ko to ti wat ha kan ka election hadin job kami ka ka viral video ka ba fikran apa ni nong soyong ndai te ka ngakwa man kali hato try ki nong soyong ki don jing kata kan kata ai try kan ka vote bank ka jong pi mata pi ku mo brio tong teng ngi ki brio ha kata ka jing saram hajing so duka ka masim ka komi ki kentien na brio habakran hakano no por ba nga ngasko ba nga pasyang manle ma ba ba dei hanre nga kham thumu si kita ipat ba hanre kami kata jing bakla jonga kum utaw no yalam hanre nga ngaso thu ya kata ba de ki pat ba ya ro ki nam thau bat ngong ki ba ka jinglong nga ubrio nga dap da jing duna hakalong yen jonga hanre nga pen ba de ya kata da kalti ka ba batam ne kata kadai ke jing skau bagi pai ba so yong jing iru ki sutho bat ki skau dei kata ubrio ba dan hak no kam ka ba dan hata ka jing klumar jing mot kim ju thau kata nama dui tang ubrio ngem la ban biang te so bangin poi sak menta ba kot rang ba ngakwa ba pi fin ai ya kano no ka sembo perkhat ka jong pi la ne ka jing karpat ka jong pi khmat jong pai ba jong so yong ka so si te ka phang pedeng ka ba ngamot ban karpat iki pai pa jongi kinong thebot nadu ke samla ke long kebi ke rong ba jongi ha kani ka por ka ba menta sha kani ka konsusi ba e ke jongi ka ar po ar nong sponsor yang konsusi tengah karpat iki halor ka nong rim ba da ka jing suret ba kin pai khmat ya ka ka kam kabanga nga yang menta kum u kandidat MDC na ka parti NPP dengan i ba ha ka NPP ka parti kamladai kita ka parti ba kiwai ki kenno ba kamlang hari hajingal nanti ka parti hi baro ki babiang lon kimdan parti ki babakla hari dai pada ubrio buat rekam men mo dai ubrio buat rekam tengah hangni ngasgo ba ka parti jongi kapet kabat ya sarkar kabat ru ke desa konsul ke arab makumno ban klanya tak an la ke sarkar la ke po desa konsul ba ngayo i ba kalong kabadon kam hadu kata naglek parti kala lek sibun ki isu habede bakari ba chat benrio te kawai bat ne ngasko ban karpat iki pai ba jongi ba hakani kenti ke ba menta ngadon ke thong ban wara ya kata jing yat bet ya don ti haka sansar ka kada jongi haka ni ka konsusi bat ban penne ban pasa ya kata riti ke dustur kabangi ngiju tem bakum ke jat ban rio ngidon takinong sansar kilingdo kis ki sordar bat ki rangba sinong kilingdo raj ti kani ngide ban paskam ban pan klan chuchu ya kani kenang bangi kum gari ba jat ban rio kanlong kebaskam halor kanong rim badru kumba kalong menta kades konsul ke daru yengi hajilong karpang jungi haka ai jan kai khong kumba ngitem bangi ki khasi ki ba bathi baro ni ai jat sai mei tengam tangi kwa an paskam ya kaniru kamde ban mi dak babakla kenang sami bade kajing klubar jingmot lada bakla ya kata tengah sungu ban karpat ban paskam ya kani kanong rim ban karpat ru yaki nong thebot ba ye jangka arpo ar nong sponsor yang kai ka ba kum u kandidat ngayeng lada ki ai ka jingkesan nga ngan trib ha da ka jingi trelang ban mer jimot lang habede ba ki isu kino badon kam ngadon kam bandaya kenduk lang haka takerkom ke badai kenang karai ke bangisiem kanlong ke bai hon lang bat kan wara ya jing it ba ka jing sultan lang te kum disi ala ki pet ba ke jiet yang ngadon sibun ki thong ki badang sateng ki popon ba ki kam tengala un pendap ke nya kata kan rim ka ba yeng tengah sobat karpat saki pet ba ba it jongi jangka arpo ar no sponsor yang wat ladang ngami kenduk markhamat bat ki ban kublai kitiru to sim ba kan jing kapat jonga lang ne ka lengba kan ne ka forefront media ba to sim ba karpat phi kum ba ngai kendu to ai ka jing kersan wat lang pa kendu phi markhamat ru to ai ka jing kersan ba pura ya bat ngan trei kam ba nam ta ka konstitusi hi baro kawi tana te kum tu ngi la yo sngo na ka sur jong kortong jong pi hang ne so yang konstitusi ngat ba ki pai ba kinang kum na ban pensong nong rem ban jet yo kortong jong pi ban sami khmat na mata jong pi ha kan ka election koblai sibon pi ki bapet koblai sibon ru pi rang ba ya kapor ka pi ai apa jong ni kan ka por diket bok ke rang ru pi
kublai sibut.